ki Riewthok ki la persang ban Pyndonkam Bakla ka Kyrteng ka kong ida sisa nong rang IPS ka badai ka Director General of Police ka Jilla Meghalaya bat kini ki Riewthok ki la pha jing tho lingba ki email account bam sisa ban Pynngop ya ki Brieu bat dawa pisa Kibor pulit ka Jilla Meghalaya kila pak Kyrwoh jing maham su ki pajba halor kum kite ki jing thok lingba ki email account bathok haka Kyrteng ka DGP. Katai ka jing thok na ka email bathok ka ong. Ni pentip shapi bapi don ka jing syak khot hajer na office pulit na ka Mac Police bapi la let ka website ba don ki kam khlam akor jong ki dur bat ki video ki khna ka belong persya ya ki an kari India. Pila lek kam persya an bat pin syak khot hajer hakmat u investigating judge ha high court. Pidai ban jubab sangi ban sngoto ya kene ka benta kene ka jing tho email bathok ka pen I ka jing soi ka kong ida sisa nongrang Director General of Police Director Federal Office www.macpolice.gov.in ken thop ka sharp ka Meghalaya Police ka Meghalaya Police lingba ka Facebook page jongkahi kala kentu ki pajba bakum kite ki email bathok deben pentip sa ki bor pulit da ka ba phone au number iwei ar lani ben pentip sa ki thanat bajan Kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai creation jong menta ubnai ha ta ba ukhau yu unia kong undi udai khau plus f u khau fortified ukhau 45 henrai ba ukhau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukhau ba ai barabor umdei uba bha kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manda ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi ila banyo ya ka jingpang dunasnam bar ka jing bria ki kman henrai ba uni ukhau 45 udan jinga dei kumno yo iya ki jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajing pa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki batei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet but lai Kyrteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus f haki ba uni jingbam plus f pat ngila banyo ne nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki scheme ICDS MDM PDS ka bha na ka banta upajba ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba ki lapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat ki long kimi ki ba armen dei na ka ta ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro ki long yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya